U Bah Dipel Ryntathiang, uba la ju kyrshan ïa u Bah Jason S Mawlong, MLA Umsning ha ka election ba la lah, u la phet noh na ka seng People's Democratic Front bad rung mynta ha ka seng United Democratic Party ha Umsning ha ka 18 tarik Naiwieng. Ki nongïalam bad ki riew rangbah jong ka seng UDP ki la pdiang sngewbha ïa une u rangbah ha kane ka sngi. Ka UDP ha kane ka sngi ka la pynkup burom ïa ka Kong Margaret Pathaw, ka la duh ha ka jingïakhun kyrwait kti ha ka pyrthei kaba dang shu dep shen ha ri Turkey. Te na ka liang jong nga, nga pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw ha kane ka sngi, ba phi tip hi ba na ka liang jong nga kum uwei na ki rangbah, samla rangbah jong kane ka shnong bad ka thaiñ Nongwei, nga la shim ïa ka rai rangbah ba nangne shakhmat nga kwah ban don noh ha ka ïing ka sem kaba thymmai, bad kata ka dei ka UDP. Mynshuwa nga la don teng ha seng Congress. Hadien nangta nga mih noh, nga leit join noh ïa ka party kaba thymmai ha u snem 2017. Hadien nangta nga la don katto katne snem. Te mynta ba nga sngew ba ka jylla jong ngi ka donkam ba pynkhlaiñ ïa kane ka seng UDP kaba la don da ki phew tylli ki snem. Namar ngi la mad bun tylli ki seng kiba la synshar ha kane ka jylla jong ngi. Kane ngi shem ba ki don tang ki jingkular, ki coalition, kim shym la lah ban trei ha ki kam ki jam kiba ki don. Hynrei nga i ba ka UDP ha kane ka kynti mynta ka long kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar. Kata ka dei ka jingkyrmen ka jong nga. Nga nud ban ong ïa phi ba ha kane ka kynti mynta 2023, ka UDP ka dei kawei na ka party kaban lead ïa ka sorkar ka Meghalaya. Nga la sham kylleng kylleng ha ka jylla ka jong ngi, sha East, sha West, sha Jaintia, katta ter ter. Nga i ba ka UDP kan wan emerging party kaba heh tam hapoh ka jylla jong ngi.